Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Na pdeng ki phra ngut kiba ïap ha ka jingpynduh ka karkhana ha West Bengal, san ngut ki dei kiba na ka jylla Meghalaya. Kane ka la jia ha Industrial Park, ha Sevoke Road, Siliguri. Ka dei ka jingjia kaba la jia ha ka 16 tarik u Nailar 2026. Ki san ngut ki nong Meghalaya kiba la ïap ha kane ka jingjia ki kynthup ïa u Rajendra Nath, Asha Nath, Buran Madak, Shivraj Madak, uba dang 10 snem ka rta, bad u Ansh Nath Madak, 8 snem ka rta. Baroh ki dei na Shibari, Baghmara, South Garo Hills. Ki don hynriew ngut kiwei pat ki nong Meghalaya kiba la ïoh ban pyllait im ïa ki. Baroh kiba lait im ha ka jingpluh ka karkhana ki don 34 ngut. ये प्लास्टिक की पैकेजिंग यूनिट है, जिसमें दिन में आग लगी है। कैसे आग लगी, अभी बता नहीं पा रहे हैं, लेकिन आग बहुत भयानक थी। आग जल्दी जल्दी बढ़ गई। फायर ब्रिगेड को खबर देने के बाद वो तुरंत पहुंची है और दो दो fire brigade I है और आग को तुरंत कंट्रोल किया गया। 23,000. Nadun ni khai di khan. Bei la tong soi nga ka dia pa ki sngi la chit ko. Ili mem yor ain kini khon me. Pai u pon class 10 u chong. Tang ka college 10 snem yo. Le me 10 snem le tang u kon bukan. Ti tu. Oh, this one. Ti phin ai wan ai bam sni ai bam sni ai te. Lo pacho. Families to that bills. Bye. For it. Hau u snem u poi ha khmat do. U te to u chan bor khlem. Bei, pass, your first division ah. Oh, bei. Congratulations, Khan. Thank you, bei.